Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. In the vibrant state of Meghalaya, where every match matters, a new way to book, play, and connect has arrived. Welcome to the Sport Tower, the smart, centralized turf booking platform that puts the game right at your fingertips. Khublei baroh, kyrteng jong nga dei Bruce Nongbri, nga dei ba la sdang ïa kane ka app, The Sport Hour. Te, kumno nga sdang ïa kane long ba ngi la lap iwei i jingeh namar ba bun lehse ba shu ai nuksa mo. Te da ki ïa book namar ban lehkai ki futsal ne kino kino ki sports infrastructure kin long ba shu ong. Te teng teng ki kwah lehkai te i por ba long specific ne ka date kaba long specific, hynrei namar ba la bun palat ki turfs, na bun palat kine ki nonglehkai ruh, te teng teng te ki phone ïa katu ka madan ka la book, te ki hap ban call shi call kawei hadien kawei, kawei hadien kawei, teng teng ka la bam por palat. Te nga ïa lade ruh nga la shem ïa kata. Te ha kata ka liang ngi don kata ka jingeh mo. Te wat la ki turf owners ruh, ki trai jong ki madan ruh, ki hap ban pick beit ka call. Teng teng ki briew ki phone haduh da miet. Te ka la jynjar namar ma ki ruh teng teng ki don la ka jong ka personal life. Te ha itai rukom nga la develop kane ka app kin, kaba kyrteng The Sport Hour. Te lyngba kane ka app ka la pynsuk ïa ki paidbah ruh kiba ju lehkai bad ïa ki trai madan ruh. Te lyngba kane ka app mynta ki lah ban shu use ïa ka app ban shu peit, shu ñion ïa ka price, ïa ka date, ïa ka time. Te kiei kiei ba free long ki la paw hangto kin, long ka la pynsuk ïa ki. Te lyngba kane ka app mynta ki la ïohi kano ba free, ki lah ban shu book beit automatically. Long ym donkam shuh ban confirm ne ban call biang ne. Te kata dei kawei ka liang. Te mynta ki turf owners ruh ka la suk, ma ki ruh kim da donkam than shuh ban pick ka call ne ban peit ïa ki bookings ne ban thoh ban kynmaw. Namar baroh ka la long automated lut na kane ka app kin. Te kata dei kawei. Te ka jingïohnong na kane ka app ka long ba kine ki customer kiba book ruh, man ba ki book, ki ïoh ïa kane ka sport coin kaba ki lah ban redeem kum ka discount kin. Te lyngba kane ka app ym dei tang ka sport coin, teng teng ka don ka discount namar ki madan ne ki other rewards mo kum ba ju ong. Te kine ki trai madan ruh ki la ïoh jingïohnong ha ka liang ba ki la long automated lut, ki accounts jong ki ruh ki la kham suk. Te mynta kane ka app ngi la publish shuwa ha Play Store. Ka Apple Store ka dang don under review. Very soon mynta tang lano hi hapoh Apple Store ka la kan sa mih. Haduh mynta te ki la don kumba 12, 13 tylli kiba la long on board bad ngi. Kane ka Sport Hour kumba nga ong kam dei tang ïa ka futsal mo. Ka dei kiwei kiwei ki sports infrastructure ruh. Ka don kaba la register as a badminton court ruh. Te ki la bun, hynrei namar ki la bun palat, lehse lait nga pat ïoh ban leit kynduh lut ïa baroh, hynrei ngin sa ïa wan hi. Te ngi kyntu kein ïa baroh ki briew kiba lehkai, ki turf owners, ba kin use ïa kane ka app, ba kin pyndonkam, ba kan pynsuk ïa phi. Nga kyntu ïa baroh ki ranglehakai, ne kiba smat ban lehkai, ba kin download ïa ka app, naduh mynta ka sngi ka la lait ha ka Play Store hoi. Ym tang ïa ka futsal hynrei ïa ka kiwei kiwei ki sports infrastructure mo, shu ai nuksa kum ka badminton ne ka swimming. Ba kin use ïa ka app, ba kin pyndonkam, ba kin ïoh jingmyntoi ma ki hi, bad kan pynsuk ïa ki hi ha shi rukom. Nalor nangta nga kyntu ïa kine ki trai jong kine ki sports infrastructure, jong ki futsal, ki badminton, lehse kiba don, ne ki swimming. Wat la nga pat la ïoh lad ban wan mo, ban wan da ka met, ba kin contact nga ha une u number, khnang ba ngin ïoh ban pynbeit ka por ba ngin wan, ban ïoh ai phi ka demo, kumno ba ka long ka app. Te tang katta hi, khublei shibun. Discover turf grounds across the city. Search for available slots, check real-time availability, and book instantly. With our mobile app, finding your perfect hour is simple, seamless, and just a tap away. Earn redeemable points with every booking, every purchase, and level up your game. For turf owners, the Sport Hour is your digital partner. Manage bookings, update pricing, track stats, and grow your game smarter than ever. Meghalaya, it's time to play smart. This is the Sport Hour, where sports begin.